India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Me ong katno tylli me ïoh, me sdang mynne katno tylli me ïoh? Ni ada yang kat san tylli. Oi, shu calculate to. Tylli la dih, tu ki don ba tu pisa. Me ong 15 tylli. Katno tylli me la dih? 12 tylli u ai. Ban dih ruh la ai han, la ai la hangto, la khleh la hangto, hangto ka pisa. Katno tylli u ai me? 12. 12. Wei, ar, lai, san, san, hynriew. Me la dih katno tylli? Katno tylli me la dih? San tylli, san. San ngut customer me la wan thied? Ki khynnah ïa ba khynnah surok. Te katno baje u wanrah mar me? To ba ong ai phi. Katno? 6 baje. 6 baje. 6 baje wanrah mar. Te shu wan mo u, shu wanrah tu wei ka. Long tha, tha ïu. Te mo main di uta. Shu wan ai uta wei. Te uta ba shaniah me kum u nongdie ba dei hangte. Namar ban ai bun, ai bun. Naduh mynno la sdang ne kam ban die? Kane la don ba ar taïew, ar taïew tam. Ar taïew tam. Katno shu ïoh noh? Ïoh noh ngan, kane ba 300. Tu ïa, lai ba ija ba iji. 300 shi, uwei uwei u. Em, long 300, bad ka bam bad ka dih. La khleh lang hangtai bad bam. Ka dih me ïoh dih katno tylli? Lai tylli u ai. Lai tylli u ai, bad 300. Te me ba dei? Ha? Mem dih ma? Mem dih, me shu dih. La katno snem la dih? Ar snem. Mynta ka sngi me thied noh ne? Kum pat thied re mynta sngi. Pat thied. Katno sien shi sngi me pyndonkam ïa ne? Tang shisien. Tang shisien. Mynstep ne mynmiet shi pyndonkam? Mynstep. Mynstep. Me la dep ïoh pyndonkam mynstep? Me thied ne ei? Na Polo. Thied Polo. Nang no leh thied? Don ki ruh khynnah don. Don ki khynnah. Katno ngut nongdie Polo baroh khoit? Don nang na Mawlai Siar don Polo. Katno ngut baroh khoit nongdie? Tui don 20 ngut na. 20 ngut don. Me dei uwei. Te me ithuh lut ïa para nongdie baroh khoit? Ki don, ki don ba ithuh, ki don ba ngam ithuh. Te me kular kumno men nang continue? Em, em. Ha? Em. Te ha ïing jingshisha la batai ong ban wan lam office ni, wan lam ni. Ong ba namar ha ïing, i mei ri la tymmen, i mei ri la bsa beit ïa para i mei. La peit i mei i. Ïa i mei peit para i mei. Mei la dei mynta ïa baroh shi katta. La shi bylla, bylla. Shi bylla. Bylla rong, ka mynta ka rong, mynta ra. Ka ong tu ïa. Oh, shi rap mei kawei. Te kumno lei me tare ïa une jingdih lada me dei tang khynnah bylla? Ïa mynta nga bylla. Ha ka rong. Em me pat bor. Nalor te bylla jong me ba me thied song ne. Bylla katno lei shi sngi te pat? Ïa, 700, 800. 700, 800 me bylla shi sngi. Me bylla ïoh. Ot Putin. Ha? Ot Putin. Ot Putin? Hai. Ki bun jaka, ka mynta haba. Te 700, 800 me bylla shi sngi. Hoi. Te me dih beit katno shi sngi? Em contribute lang. Jan bei trei lang, ki contribute lang. Kya? Ar ngut lang ngi hoi. Te ha ïing me ai katno? Ha ïing i mei. Ne ki khun ki me la don khun ngut? Em kham shong shuh. Kham shong shuh. Balei kham shong shuh? Slem. Balei? Em ba me hap jingmut ba kon long. Dei namta kine ki kam. Dei namta kine, oh. Te me kular ne em leh bang men. Me kular ne em bang men kular. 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 Te men leh em la. La katno sien la bat ka HYC me ne? Ar, mynta ba kane ar sien ba. Ar sien. Ha kato sngi ki shu bat group beit kumto da. Ki shu bat group beit. Aha. Te kham ïoh mar tu sngi dei. Te me kular ban wan ïalam ba ïa i mei lane mano mano ba office jong ngi, ngi kren. Kular lano? Lano pynong ong ba lashai. Lashai dei Sunday. Monday ni lang ba. Monday. Mano ïa Monday. Me thikna? Thikna ba. Sha ai address nga biang ba. Peit tu number phone me, me ai ruh, ym dei number ba. Ïa ym dei ka. I ïa ba tu ka tu para bishila. Me hap ban ïathuh ïa. Ba ngi la bat ka mei jong ngi. Te ngi ngim kwah ba men nang continue ïa kane ka jingngop jong me ha ka kyrni jong ngi drugs. Bad khamtam me mynta la die. Te ngi ngi tieng de me. Te im lang sah lang mynta me la nang plus, nang plus me nong dih drugs. La multiply me ruh. die shuh le, wat nym. Em ba, ïa shakhmat, katba man ba. Me kular kumno ngi to ïa to le. Ïa shakhmat ngan nym ïoh shuh. Ko, oh, kren em ah. Ïa shakhmat ngan nym leh shuh kine ki kam, ngan nym wan sha Polo shuh. Sha Polo ngan nym man shuh da wan sa leh katba man ba. Te lada jia ba la biang ba da? Sa leh katba man ba. Leh kumno leh katba man na? Long. Ïa leh katba man ïa shoh, ïa dat ba. Ngan nym wan Polo ngan nym ïoh shuh. Te ti sien ruh me la ong teng ma leh katba man. Dei re? Ïa, mynta sngi ïa bun ba shu ïa bat ba shu ïa rah beit te. Em ju sha ngi lada ngi khot ngi shait sneng, shait kraw, shait pynheh, me hynrei long ba. Te sien me kular hynrei mynta, kajuh, kajuh. Ïa ba ngi shakhmat te ïa. Pulit shait bat em le ïa me? Ïa. Pat ju bat re? Ïa. Hai me la ïa tu. Me la ïa jrong kti hai, ïa. Jrong kti ra pat ju mlien ïa ra. Haduh mynta pat ju mlien ba. Une ra. Nga shu bylla hok beit. Me trei ïa me? Mynta? Trei bylla ïa. Trei bylla ïa. Trei rong. Trei rong. Te katu dukan jong no mynta? Mei. Dukan i mei. Te me shong la ïa dukan i mei mynta? Wan ïarap i mei. Ïarap i mei mynta. Mynta sngi? Me shi leit na trei. Leit trei. Me katno shi sngi ïa? Kumta 700. 700. Te katno me thied beit une? 300. 300. Te 500 beit me buh ha? Buh ha me. Ha? Contractor. Ha? Contractor. Do contractor. Te ïa i mei ym ju ai ra. Ïa. Me la don lok don khun ne? Don. Don. Katno ngut khun? Ïa. Tip ne em lok jong me ba me pyndonkam drok? Tip. Tip. Te ong kumno? Ong lait, lait ma. Ong lait ma shim dawai. Me la dih dawai? Me la don jingpang ïa u le te ïathuh ïa nga baroh ngon. Ha? Me la don jingpang ïa me? Ym don ïa jingpang ïa me. Me la dep check? Mynno me check? Te ha Biam. Biam. Kam don jingpang? Aha. Me da? Jong ba ong ai KFC. Hepatitis C. Hepatitis C. Te mynta me dang dih dawai? Hooid. Em, ma kham dih shuh, la stop dawai. Ka la kut. La kut ka dose. Kut. La stop lai ka nai ka dih. Te me dih dawai. Nai ni me shu dih dawai me. Tang to. Ki ai bynta hospital. Te ba men ïakhun pyrshah ïa une u jingdih ne me la dih dawai ne em. Ki detox. La leh. Detox, oh, ïa la detox ïa la Manbha. Hai? Manbha. Manbha. Manbha Foundation. Manbha Foundation. Ki leh kumno kumno hynrei? Hynrei ki shu ïoh beit, shu leit. Te ïa kren ban Doctor Rika. To ngi sa ïa kren ki nurse. Mynta tang tip shu, mynta te ki ong ki la shift ha Laitumkhrah namno ne. Nyngkong mynshwa. Ba shu nang thymmai. Ki leh kumno kumno? Shu ïoh beit hap kynduh sha doktor, to kan sa batai. Hap kylli ka dose. Ki ai dawai ïa u nangtai? Tip ki Adonok hi. Ha? Adonok. Adonok. Oh. U long tu dawai le? U long tu ba pynstable hi. Long pyn ïoh pat ka met ban. U khlaiñ tan, u khlaiñ u drugs. Khlaiñ ba ka ruh. Khlaiñ. Te mut lada ïoh uta ka mut um kwah drugs ka men. Ne kumno ne? Em ki don ba ïoh. Namar tu, namar ki ai lang ba dawai ïoh thiah, sleeping pills. Ki sleeping pills ki ai. Te katkum jingsngewthuh jong me u sniew une u drugs ne u sniew uta ne? Sniew ne ba. Sniew ne, ban ïoh drugs. Oh, ban ïa. Te nangtai ki ai ïa u. Namar ba. Namar ba tu. Tong. Tu ba ngai ki. Kiti ba wan sam syringe, mano leh shu sam. Tu te ki dei na shane na Biham reserve tu. Te na kip de ki sha ai ne. Tu ya. Ya.